Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Study MBBS in top medical college at Bangladesh. Lowest package. Fees can be paid in installment. No donation. Direct admission. 17 years of experience by Good Shepherd Shillong. Hagi Khubor na kimat yang paham tas Khubor na Kylleng kibenta chong Jylla. Nadu kami singi sajan hadu ka singi blay kinong yalam chok Naitung Youth Council kala khandra ya kinong di drugs lakumba pra kanta ai. Haga kerwa bala pha do publicity secretary uba bashan ning do maunai rengkat berki video bala ring hi da kan kaseng kirkhat jangka HYC kala yo obat kumba arphongut ki samla khasi berkum juru ki Jylla hakaba lasdang ya ka jing thong yikinong di drugs nadu ka thain pulu ter shudumat pran yaw maulong hadu stan bhoi HYC kala yo ban group khatsan telik tendang plastik bapanan kam ban thep yo drugs kala yo ban group ya kakiat beer ganja kithernia anjek katari berkapisa Deputy Chief Executive Member jangka council uba penshingan NCE daladi hi lahir ban jurub ya kakashari jangka council kabadan hanongpo hakabawla aru ya kajingero ya kajingtrikam jangka kashari wadah pedeng kajing sya tenju ki babun nakada kajing pin kala thmai jong ka sarkar pedeng yeki an kum ka Indian Penal Code syaka Bhartiya Nyaya Sanhita kabala sedang trikam nadu ka shitrik Naitung aras apusau usketri jong ka Naitung Youth Council Central Body uba aisak basyawmai lalit sya hajar hakamat ki pulit jong ka Sardar Police Station Kini kajing syakhat hajar jong union nongalam ke HYC kalong hadin baki pulit jong ka Laim Kra Police Station barki pulit jong ka Sardar Police Station kala pengat shipau teli ki kendon haki lai teli ki kes haka bayadai bar kajing lek khandra jong ka seng yeki brio ki basa bean halum survey Ki angut kinangalam jong ka Khasi Students Union Nongstoin Circle ki bakan thup yo president usamla Wilbes Wanyang batu general secretary usamla coming star Khasentio kila lit sya hajar hakmat jong ki pulit Nongstoin Police Station Yegini ki angut kinangalam jong ka seng asenran lang degi record jong ka KSU Nongstoin Circle bar kinangalam jong ka KSU West Khasi Hills District Union Kini ka jing syakhat hajar jong kini ki angut haki pulit kadai halor ka jing khandra jong ka seng yaki nong bala Jylla hapo upur usam jong ka West Khasi Hills District hakini khndiat sngi balalit no Upresent jong ka Naitung Achik National Movement uba lamprang karbani ulai thu ba ka seng kan salit biang shanong ba Delhi banlit tiet ya ka jingkhang jong ka sarkar pedeng halor ka jingdawa jong ka Jylla Meghalaya ya ka inner line permit ka jingpen bet ya upur usam bar ka jingpen rong ya ka tin khasi haga kernet ka bapra ka barang sateng hadu mentamane haga kedal senior usam laban penshingan singwan bar ka samla Alisa Emlingdo kilalong kinojngi ke bakan saitam niki best swimmer da ka bayo khur ya kita kemaksiar rupa bernong haga jinga kop jingi ya ka bala tip kum ka 17th state aquatic championship ka ba arsingi bala pelong da ka Meghalaya Swimming Association rengkat ka jinga trelang bar ka Directorate of Sports and Youth Affairs ka sarkar Jylla ha krinolen swimming pool bar ka bala poino syakasi ka bakun ha ka arkhau tarik Naitung araza apusau Katba haga kedan junior kabak khatsan snem hadu khan new snem karta uklerik Jaden Wanyang bat ka ilariruk Yuroy kila yo khur ya kata kabak siar rupa bernong haga kedan junior kabak khat asnem hadu khat sau snem uhebred me yai pensan Eltron bat ka Tvisha kila yo khur ya kata kabak siar rupa bernong Haga kedan sub junior kaba shipau snem hadu khat arsnem uhebred Kenan Mobin bat ka hebred Anisha Panbu kila long kila adu da kaba yo khur yo kata kabak siar ka rupa bernong Kajing theng kali bar kajing sakut jing kipat ba deki kenta haka shnong maulang ren ka shnong kabadan haka than kinshi haka surok ba National Highway 44E namar kajing pelong ya kajing yakob khwai dokha bar kajing khalai nusip ka ba he haka ni jaka kala pin bitar ya kipat ba nonglit nongwan Halo kadi kajing ja president jong ka Naitung Achik National Movement East and West Khasi Hills District uba artist rentathiang ula misha khmat ban keren hakila pathai Khubor da ka ba penrem ya kadi kajing ja ka ba tang namar ka kam shimet jongno re jongno ki pat ba khamtam ki ba pang ni ki bastam kin haban ma ni ki jing e hakalik kawan pat sakut ru haka jing theng kali da ki kenta ka ba amduna show ya ka saw ni san kenta hagani klimman in a page Khubor na Kylleng ki benta jong kari
Kerkum ka kai phot jok economic survey ara hajar arpulai asa apusau kabalawan ra hayeng dorbar ba keri lapen I ba ha India kidan arpun riu point san pu ar klur ngut ki khna school pat saw point lai pulai klur pat ki dei ki khna ki bapuli haki kerdan ki ba kham hajrong yakni ka kai phot lawan ra da menteri platingka kan Nirmala Sitharaman kini kai phot kalong ba ha India kidan palat kharwei klur ngut ki samla puli ki ba pentebet hakikam ba per haki shlam ajing hikai kini kai phot ka kadawru ba ka jing beteng jong ki kenthei ha ka jing puli puthi ha ki bar hi kedan ki ba kham hajrong kala nang ki obhamanta unang yalam kalyang persha halok sabha Rahul Gandhi bat kumjuru Akhilesh Yadav kala thakranting e ya ka sarkar halo ka jing lai tu jong ki jingkli jong ka nin exam u Akhilesh loang ba da ki langur ki samla puli ki imenta hapdeng ka jing khuslai man perkhat ya ka lawai ka jong ki hadien ka jing lai tu jong ki jingkli Rahul Gandhi la takranting e yang menteri ketat puli puthi lo ka jinglai tu jong ki jingkeli bar ulo ongru baka sarkar kamla manchule kamkai ya ka puli puthi hakari ulam phang yang dorbar jong ka lok sabha Om Birla lakuntu yaki sengsan Pyrthei be per baki dei benyetre lang hakani ka dorbar mang tengka ka bamenta khnang baka dorbar kan long ka bayat bet na ka benta ban la ban kentiu shakhmat yakari ka dorbar mang tengka kan kun haka khat artrik unailar kini ka jingkerpa jong lampang kalyang persha kadai namarba hagisngi balong dorbar ki baladam kalyang persha ka jumilian ban penthut ya ka dorbar da ka baya halla ya kerkai hapo yeng dorbar kisipai kala yo ban set yap ya webeno ha Rajouri district jong ka Jammu and Kashmir kisipai kala kam makile no klawan herthma ha ka khardop talasi ka ba kisipai kidang shupin yang thamai kilo ongru ba we usipai kala mensaw ha kini ka jingsha herthma kisipai kala penyang khardop ha ka te jakade hadien baklayo jingtep bakile no kjuyai lenti naktai ka sarkar jong Narendra Modi kala pendu no ya ka an ka ba khanglan ikinong tri sarkar banya shimenta ha ka jingalang nani hakikam ki bala pelong da ka seng RSS yakni ka an lawanra house name 6000 khandai spam rupun riu ha ka por ba ka Indira Gandhi kadang ban kum ka menteri rang ba do hande ka sarkar jong Modi kala weng no ya ka te ka an ha ka khandai trik Naitung kumba 1000 san spangut ki samla puli ki ba na India ki ba puli ha Bangladesh menta ki lawan phai no shalayeng namar ka jinga ki ka ba jur ka balami hak te kari layara ban pen poyaki da ka high commission jong ka India ka badan hadhaka bar ka office jong assistant high commission ha Bangladesh menta pan ne phash Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei hakasi umlai jong ka tayo president Joe Biden ulapen benapat ba unum tre shu banya khun ya ka election president Lashim yakni karai de hadin ke jing ajing mud jangki babun ki nongalam ka Democrat ba udai ban shongno namar ba umdan ya kamet ka bakot ka bakhya u Biden la ajing mud ya ka Democrat bakan penyeng no da ka Vice President ka Kamala Harris hindra yakni karai kin shim ha ka jingalang jong ka Democrat ka ban salong haubnai nailar kalami ke jinga tainia hapdeng u CEO jong ka Tesla ba SpaceX u Elon Musk bu pad u he saipan u bana India bu shong basa ha America winod khusla berkemat kebakiatai haka rinsan X kedai halor ka jingpin bena jong Joe Biden ba unum ya kunshu ya ka election president jong United States ukos law loong ba unum krishan yo Trump ba ula keno ru ba udai ubriu badan dak sniu haki babun ki kam kat ba Elon Musk pat uong ba lam tala bun snam ka Demokrat kala sensyar ha Amerika berkadai sekapali jong ka Republican ki President Berim jangkari Amerika ki bakentop ya Barack Obama baru President Bill Clinton kila ajingero halokarai jo President Joe Biden pan kendran dino nak election president kila ong bakarai ke ba Biden washim kadai ke ba biangtam khnang bakan plilat ya ke Demokrat bakan jid ya ke kertong ki baklan ki ban ringkat bor baru Trump bar kila ong ru balada Trump un phai biang kumu president kadang jingma ka bakrau ya ke White House ki krishan ya ka jing ajing mo jong Trump ban penyeng da ka Vice President ka Kamala Harris kinoyalam na kiwei perkiri ka Pyrthei kum na Poland na UK na Germany na Ukraine na Israel ban na Czech Republic ban na kiwei perkiri kila ai khublei yo Joe Biden ubala ai ya ka jinga trelang bat ki baro shikata bat ki loong bawla shim ya ka rai ka babyang tam bat ki kitbok ru yu bon yo no ya ka met ka basat ka baklan Kahamas kalakam bikshipai Israel kila ther bom hadu reply sien hakashitayo hakijaka basa kibriyo ki bapet kran nala yeng lasam lani nak refugee camp kabadan ha Nusrat but hakani kijingja khandai puingut kinong Palestine kila yam but arspa san puingut pat ki balamin saw Kahamas kalakam bakidon arlang san pau hajar ngut ki poiwir ki basa hakate ka refugee camp
Ka Pakistan kala penpau ya ka jing persya ya ka Germany. Berkalaong baki bor sarkar jong ka Germany. Kim shim la ai jing ada AA ya ka office jong ka Pakistan ka badan ha ka tekeri. Ka bala sha thambor ha ka jing ki jong kinong Afghanistan. Kinong Afghanistan kala pelong jing ki ha Frankfurt pat ha ka ni ka jing ki kala kawang mau berkala le tomen ya kala ma jong ka Pakistan. Kila dan sanspa lai pu angot kibriyo kibla syakem nakada ko jing ki ha kari Bangladesh ha ka ba kila dan shispa lai kandai ngot kibla yam. Kibasya kem kentub ruik kinang alam jang kaseng BNP kaseng kabadan hak yang persya. Nalor kata ki pulit kila kem ruik General Secretary jang kaseng sain Pyrthei kabala tip kumba jamat Islami. Ki pulit kila ajing ken balai ngot ki pulit kibala yap kumba 1000 ngot kibala mensaw malumala. Ban rupulai ngot pat kibala mensaw jur bar kibala mensaw mentag dan hapadeng kajing sya sumar. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasi kuble.